Kembali berasi sing pedas by ni ke video ngasul aslam kami kendu syu. Ti ngali ni video nomor ba asmu miss but ngasul ko bala aslam ba kami syu ti kani video kade halor jong ke report hoy. Ti ngamsim le syu report aslam ba ti bat andre ngasungu thu bengi dan kam hi na kapor kat habala ngan IP ni report I barit kejulong jima junu ko ni COVID-19 ko makalong hadu menta mene ti susuru ngan IP kejingtip khniat akabai bat kani ka akabai bakim lang salang jongi bat kumjur ki video ki bangang la dep banai kini kisngi bladap mo ti bon pren jupi ngai play itu ko video ka ba la hikai lingba ka account rakot lui ngai pi kata ka ba hikai pi kumnu ba pin upload ya ka video ko jong pi hapo YouTube ani kumnu ban channel YouTube channel ti ki bon ba ki jingkali ti ya kita ki jingkali baro ngan numle ni video ngan sejuba pat hakani video mandangwan mo ti ko mango menta ka di video ka data na kadawang so miss long kali ni ka video nanangi page mo tengah ngapa pinai subscribe la kinang long thmai ni channel ngapa pinai subscribe ki bon ba ki ba ngapa bani samat phi ya kai ka ba ka balong ka banlong jing mentoy na mata jong phi nan tagim lang salang bat ngine kersan iwe kumno bingi ngin la banai ki but ki sap ki phong kumno bingi la banjam seprang ha kita jingim ki jongi dakano no guru kom rumo ti habai dei bakani ke YouTube ki dangbon no ki jingi kai ngasana hikai bat yapi hakini ki ba ki bandangwan ti lakalong ka ba snai ki Gmail account bon na prenjupi ke nganget ki kim 4 jumelin hiru banle kata ti ya kata nganai ki jingi kai tinre bai dei bi YouTube ki ba bedang bon ma ki bana ha betep kumno banyo pisah kumno kamai pisah kat nun yo pisah hang nu kan poi pisah bon ki jingkali balong kita tinre ngan sale kita profile ni banwan mo tinre kuma kalong mentai kani ka jinglong jingban jong ni COVID-19 kumni kuma kalong ngan ong ipi ngap shai pakata kalong ba uni coronavirus kuma kalong menta udang don hapurthai ukhampat syam laja wala ka jingpli jingi parthai menta kelas dang ban kelut kelenti ke sengkin mu benong kelas dang ban long kelas dang ban im kelenti ke sengkin mu kibri kelas dang ban mi ushabar tin reuni jingpang udang don ni hadu menta mene ti nri kuma kalong hi menta hapo parthai borok awai kidan menta kumasan khandai lak khat khandai hajar lais par sangut bla syak ta ni jingpang mo ti ngasu sungu bala bon bahdi kata taksan khandai lak tin ring nong ipi hang ni ba pitip ne ban na pedeng kita kidan kumba arphu saulak khandai phu hajar arspa huing mut kibre ki bala yo khiano ko mut ki ba dan na pedeng tak jing ki bala yo to jingpang ring bala yo kot nyo ni kita jing sumar ti jing yarap ki ba ki la yo ni hospital bar kita jakas jing sumar bon pedeng jung kiru ki bam don kam wat ki jing sumar ru ki ba le ta ki self quarantine bar ki wei bat ki la yo kot nyo ti nganget phi iru yikini yiki kum kini ki case ru hapo hangni hapo jela jongi ki babon kila yo khiano hoi kilang dan ti bethmai ru kumju andre nget scam ba kumba kalong hini uni jingpang kabnami gisngi ki start ru kam jing sumar ru kala klanang khamsai wat ki pajba klanang khamsai ban ai ki jing sumar banai ke jing yarap om tak jing sumar ni banai ke jing yarap kumno bani kursan ita gi brio ki bala bandon ni ita suspect case ki bala bandon ni kunya jingpang ti kuma kalong menta ki dan kuma arf saulak jan arfu sanlak menta na kata san khandai jan arfu sanlak menta ki bala yo konyo kebamut kita ki badang don hapo ke jing sumar kumbalai pulak ye kidang kebamut kita ru kadang bun ba ka chance bikin konyo but khendiat ka bala banong bagi kila bandu no ila jingim namar bakini babun hi kumba lajute ba kumba 30% ye kide kita bam don dak banshin bat tau ku nyang jingpang uyap jano ti wat hangni apo India ka jongiru kidan kumba silak nyu fulai jak nai swar puingut ka hadu menta male ni video ti henrei anong ipi kidan menta kita ki balai yo khia hadu menta balai yo khia hadu menta kidan prapu arjar rus pa nyu fulai ngut prapu arjar nyu pa arpul nrius pa nyu fulai ngut prapu arjar nrius pa nyu fulai ngut nakataka silak nyu fulai jar nai swar puimo kabumun kiba jan marsiteng siliang kidi bidang don hapo jing sumar bad marsiteng siliang kila konyo bad kibalat nyang ta kidan kumasau jar khnai spa pro wengut kibla dono ila jong jingem te menta kidan kumba prapun ri hajar aspan ru nyog bidang don hapo jing sumar mo
ti prapuriu hajar ki dangdan pojing sumar bat prapu hajar ki layo khiano bumut ke jan long mar lajon long mar steng siliang umut ki babun ni bah ki yo khiano tinrei ke bumut bal ki bayo ni jingpang ki bun bah ki bayo kwat nyo ti udang dan hadu menta tinrei ke song hangi pat ke rukom yada ke jongi ya ladi bagi yang kesem kumno bingi la ban peniat seprang ila ka jong jingim lejong khnang bingi la ban ban pelaj ya ladi bagi yang kesem jong lejong daun ni kunyang Jepang dengan ke jing ya bet mo te ke basa menta ka debi tang kumno bingi la ban laj ni kunyang Jepang tak ngatahi mo te hoi ke India ya menta ke dan hak kerdan la dangalaan peni pihang ni kedan ke beningkong kedan ke US ko makalong hi hadu menta peni kinap mo tok beningkong ke US ke baar ke Brazil ke balai ke Russia ke besau ke Spain ke besan ke United Kingdom ke Riu ke Italy ke nyau ke Germany ke pra ke India tiga mo ke India ka dan keran bopra wala ka taru ko ma oi mene ki dang bun bahagi bridge and steng siliang na kita bayo pang hadu menta ki di bayo ko nyo te bat pila ban sui tu nomor bahe ba hang te ki dekat talak ngot ki brig bayo kata ni hauni khnya Jepang hre kini ke jing ai tu nomor babun hang te ka de na ka daw ki khenlang ki bala khlat ki khenlang bayo khia ki khenlang ru wa de kita blang dan po jing stam ti hre tu nomor u de betang ban peni bakat nungut ki breu ki la shakhta hau to khnya Jepang de ko makalong menta ka shai ba bagi breu bun ba ki la yo khia no tingim dan ka ban ting ban suir ti hre ni hapat ban husiar ila de namar bakani kalaban bu jing apat kita ki beladan lupai ke jingpang jing stom hakamet ke jongki batru kalaban bu jing ru wat ya kasnong ka thaw lada kapur stat lingba jonga lingba jongpi lada ngi ngim sim khia yala ka jong kalor yeng te halor kani ke bentar ngakwa bani ban sam khendiat halor wi ke video bangla i hinden ke sngi hapo ke channel jong weni ki minister ki jongi ba de page ya tanat ka bam kedi utau di James sangwa but hapo ke channel ke jong hinden ka sngi nglai kani ka live video but kata kabala peniru ita ka video hakaba hakabala peni ya kini ki quarantine center lani kita ki jaka ai jing sumar lani ai jakathia jakadem ong jing sumar de jakathia jakadem de menta kita ki perlok jongi ki para ki khun ki babun ki jongi na kisnong ki thau jongi ki bala one pine sabar bala bu hagita ki quarantine center bai kini quarantine center hajing shim la baitingka daka sarkar nadong sadong tin reibu na peng jongki ki de ki ba long self sufficient lani ki badan la ka jong ka daka jing kersan hi dala di kum kasnong ka thau ba kata we kita ka de po yurung hap ka jing elam jongki rang ba snong ba kinong elam snong bat kum ju ka we ka de hapo St Joseph school kini ki artli mong tang artli kini ki artli ki ba yo ki bala peni hapo tang video ndeng ngai ki babun ba ngadang yo khubor na sapo war sapo umsning ru ki dan ki bahing jong ki dan thi henry skiwi ki jaka ki snong ki thawru ki ba phi ngai pidan wal hapdeng kita ki snong ru ngai pidan ni kita condin center te bat kani ka aimen sim kum yangi ki ru pat ba kiriu pai ba ki badan laki jong ki ying ki sam ki bang ngimla hoi ban lek bani dan bentalang hapo kita ki kondin center banai kata ka ke jing kersan re kat na ibor la di bengi ngila bani kersan ni kata ten re ngi sngu borom na beta ki snong ki thau ki jongi ki bala mi shakhmat ban le kini ki boro khoi be kiriu shimet ki bala mi shakhmat banai ke jing sumar banai tak jing sumar ke jing kersan la pipe ji tu video ke pinsa shai ba halor ka jing penbet halor kumnu kajing penbet penbiang jing penbet penbiang jung kisnong ki thau but ka de banlong ru ka nuksan am da jung bi pi bengan sabu ita ka link hapo jung ni ka video kala ri ti video namar nganget kan long ka jing mentoy kan long ru ka jing ka nuksa da ta jung ki babun te bat halor ka dei pat bat kata ka jing banong ban stick matai sini halor kata banong ban pet ben ni no ngam issue bakan don ka jing kali namar bangi smuthu baka kasnong ka thau mata ka shai ka smuthu but ngila shai menta baka detang ka jing ya trailang ka jongi ka jing trailang jong ka dong snong jong para bandriu jongi hangni kum ka julahi bro ka wei mkari bro ka wei pinyila ban yeng yele ya kum kini ka jing haka imlang salang ka jongi ti nang ipet kini ki video nang ni shakhmat ngakwa pnai subscribe la dei ba ki yo i ala kidang pet yang ni ka sin beningkong but
na share ini video namar ngandang hikai shibun bhaki wiki weiru la kalong hakakam ka jam la ni kalong kumnu ban sengkam la jong kata ko we kumnu shpang ka YouTube ru kumjo bat ki wiki weiru ki bala manlong ka jingman toy da banta jongi we pi we te ngin sai shem biang pat bat phi hoi pat ki video nang ni shkhmat nang ni shkhmat ngan thap ki video ki jonga man la ka si sa jan mo man la si sa jan ngan thap ki video jonga ho hapadeng ru ngan thap mo la kalong ha si bani kong si bar si balang kadon kuno ko jing pen tip ka ba dan kam la ni ka bangi dan kam ni tip lang ngan le kata tin rei man la si sa jan pat ngan ile ban thap de koi ki video ka ba khadang ba ma phi phila ban pet bat ka ba la ban no jing toy dam ta jong phi we pi we te ka la ngan thap ka si sa jan ki por jan mi ki ba long kum ni por hi ki ba phi ni ki video tin rei man la kasngi pat ngala ban su thap mo kala ban long hakasi bar ni kasi balang ni wa kasi paleru tin rei nai pe gini video bakan long ka jeng kerkhun da jong pi bakan nor ko jeng toy dam ta jong kiwe ti hadu ngai siam biang pat pi hakita video ban sawan kertai ra di Fernan Rani ngasat nga khlan khule shibon ni ki jeng kersan ki jong pi hoi ban mata kani ki channel kala kwat hadu lai 4000 ngut ki subscribers lai 4000 tam khule shibon ni ki jeng kersan ki jong pi kadang kran su dang mi bun ki tin rei to khule shibon ki jeng kersan ki jong pi ki jeng ai man sim ki jong pi but nani shkhamat ngin nangai kersan i we pat but ngai long ki jeng kerkhu mar kerliang nangi pe gini ki video nani shkhamat brain kerkhu